ngai ngo yu blai se sian ni ka par ka bamenta ya ka ba ngio ban pen i biang ya ka ni ka jingpla ha ka ni ka sngi ka bamenta idan ikong banda shisha in ai ka jingpla ka jong i ka ai ka bo blai la le ha ka jing em ka jong i bat na ka liang jong ka ministry podanat ngi ai ku blai fi wei baro haga kerteng ke jong jisu ubleun ker ku fi wa unang pensla fi unang ai bor fi ba finang la ban ya na ka jinget na ka bor ba ngai ka ne ka ktien ka ne ka por fi sngo ka ne ka jingpla kan da long shisha ka ta ka jing ai bor ka jing ai men sim ye fi ba ngai ya ka e ka bo bleu le akong ikong banda shisha un le kum ju ka jing em ka jong fi nga kwa ba fin ngap pla je ka por khndiat ka jong fi ngap ka e bo bleu dan ban kren ye fi lam ba ka ne ka jingpla ka ne ka por men ta kaban kong nga ai ngo yo blai bang adon ha kan ka jaka ban pla ya pi wei ki ba yo i kan ka jingkran ha kan ka stam te ngam don ai ban seo ka liang ka jing la ba ka jong tra ji so ya ka jing em ka jang mangalong kum ne kum bangalong ro de ka jing ba ka jang u bat abang akan mau ya ki por ki ba maswa ngalong ka breu ka ba pop ni ki ba pom bat ladang perkhat ya ki tien ki bang kran kikten ki jang haro kilang ki bala ki pa pensmosi ya ki lok ki jor ki para ki henman ki jang te ngai ngu pat ya blai haduk kan ka por kan klep mat panado ki por ki ba masya ki ba ngampat pedang yo tra jisu ka jing em ka jang nrei ngadang yo ihi ka jing le sen e ka jang tra jisu ka jing em ka jang bat ngam don hi ai hiro ban seo ka liang ka jing ba ka jang u ndai tang man pen ko ngo ya la de ha ka ten ka jang ublai par ka baning kong nga ai ngo palat yo tra jisu bau la bo ya kana ka poternat ministry kham tam ai pastor bantai bat pastor pintu beila ban ai ka jing ba man sem ha ka jing em ka jang i wei pe wei khnang pat kham tam ai ha ka jing em ka jang ha ka bang nang he nang san ha ka jing long man sem ha do kan khlep mat bang ya tho ya pe ha ki por ki ba maswa ublai uju khat yang ana ro bang adang ren pat ujud pensung tho yang bad kawai pakawai ka mansem habang la yo bang kala ka bamot ngi haban pedang ka jing khar sen ka balong ka jing pen bap tes em om henrei ha ka jing em ka janga na mar bang pat mat ye kita ki jing bat ki jing ele ngaju ai pen ha ka mansem ka janga bat ngam tre ban pen ka ngo ya la de na mar kham tam ha ka ba ngalayo ngalai kendo ye kurem jangaro bedai na ka jo ka kendhon he ngila don hakata ka jo ka jingai pat kam ta ka jing em ka janga ngala sis ngau biang bet hakata ka jing em ka bang ya don hakata ka balang ten dai ngas nu tho pat bau blai sha ya ka jing em ka janga bangan sulong tang ka kristan ka bam snu tho ya ka ten ka jong blai ndai kwa ban pen long ya nga kom ka sanran ka jong pra jisu bangala ban le bat pan ko ngo ya la de ha ka ten ka jong blai pat kum ta utra jisu uyai ban sempat yang ana kawe ka por sa kawe pat hau ar hajar khat san la dang bakla hau khon balai jonga ha ka por ba udang don tang nyo benai ulayo e ka jing pang penhiar tang arsen henrei habang ilaket ya usha hospital hang te hapo mai rang ngi ba don jing karman syo ulat telot bat tre syo ban pet tang ki khmat ro bat kom ta ngilara no yaw khon janga hang te hapo children hospital te habang adon hang te hapo hospital ro hakapor bang adon hang te ro ngala ap tang marwe balara ye khon janga hapo ICU bat don jing kerman syo ya ka jing em ka janga habang apet ya lo jong khon ngasuyam bat ngasuduai ha trai map no ye ki pop ki janga ngasuyam ngasulen yar thang hang ta marwe bat khon bat kham tam habang apet ya lo jong khon ngam jugi ngam idon je kerman syo nrei ngasuyai kerpat be yo blai ngam tre bam ngam tre di syo nambar ngasmusi palan habang apet ya lo jong khon te nrei ha kita ki por ngam pat pedang yo tra jisu ha ka jing em ka janga nrei ngai ngo pat yo tra jisu ba syam la eno ya ka jing em ka janga wa lang pat pedang ya uro nrei ulas ngap ya ki jing duwai ki janga lang ba ha ka tasngi kasngi sonde ha ka por ba kila awan kita kinos kila ai anjak ya khon janga bat kini ki kejat ba ro kila jengam lot bat imla syo watang ban yam ro namar ba kata ka jing telot bat ka jing pang ang ta nga kum ka kemi habang ayo i hajan ngat thum ya lau jong khon
ngamla klam da jauh ki umat ban syukur karpat ben ang Yesus ya rap se yo kun jonga andre ayo I jala ke jong ki jing duna ka jing em ka jonga ngapla ha tra Yesus ma trang ang nado mentala da me pen kia yo kun jonga ngan syakrino ya me andre Yesus ule ki kamba ha kata kasmi sonde la ang bai lawan tayo doktor kila kita kinos kila wan sibon Bandung yo kun janga kikti kikjat kilbang kila dab jingam lon don thiet syo kilong te ha ka bakhat do ki ang ba ni syo ai drep na pok kle te habal apoy ka do ta put manga badi kurem janga ngi ang lada hado katangin pen sistem yo kun hado banda ai drep no na ka kle tengin la syara ngi ang kat bau imon kat bau ibet hi ublai tengim trek ban pha aya kata ngim pha ban ai drep na pok kle bat hadien tang kato kat ne minute iwan te doktor yang bai im ju kham dawan sing sonde bat ngam kan mau hiro ya ka kerteng ka jong I namar ka klam keli ta kamat I ang ba yang awat ku selai mai ang mi sabar iwan hang ta po ICU bat ngam trek ban mi sabar I kro yang ai ang mi ngan mlei sajam khon jong pi bat ha por bangala mi no nang ta na ICU Mashuduai ben yang teraji suya rapse akan ekspor te habang alami irung tay doktor bad on datang si pang hi lami nang tanah po ICU ila pet yang bad ila rke ang balai ken ni doktor rke habang kon janga kat ne ustom te suwan be yang ai ang lei syo ngila yo thiet te tang si sendung hi doktor ula yo tau thiet bad kata kadrep kala rong ha kamet ke jong I bad ngasngau ai ngo yu blei ha kata kapor walang ngampat pediang bat ngampat smuto ya kaktian ke jong blei renga ai ngo palat yo blei ba umju eno bat umju kentat habang ikot karpat ya re asu ai ngo yu trang ang tra ku blei sibon ya ka jing la SNA ke jong me ka jing em ka jonga bat tang hadien ar kentala kentahi kila awan kita kinos kila ang la long ban ai ba mi khun jong phi te hang tahi ka jing keman le kala nang wan kala nang dap syu ha ka jing em ka jonga bat ngalas ngau ba kata ka mesim jonga kala ki em biang bat ngala ong I kurem jonga pentet dot yai kon jonga thet da ka ba kham rem namar ngilong ngidon senang kendong ngim don than ban ai ta ka dot ke barem ngiju ai betang ta ka nastojan bat ha kata ka por bat kata klep man ngai kurem jonga thet da ka ba kham rem ya kon jonga bangan ai bam no bat hang tahi ti kurem jonga ru ilawan poi tang sipang bat ngala ai ta ka dot bar uladi kon jonga bat tang kum la sai kita ki doktor ki ang pinhab ban bi no ban thia no se general namar ila ko ni kon jong phi tengah snoto be ki kamba ki jong blei kim syam la eno ya ka jing em ka jonga uya ya rap yang anak we ka por bat sakawai bat andang la yo ban mi nang tanah hospital pan ngong bangan syakri hok yo trai ndrei tang hadian sitayo ka jing em ka jonga kala wan biang nak we kiktian ki bangakran kilang ki papen sngusi ya ki para marjan para marpa ya ki lok ki jor ki bahayeng ki kam ki bangale ngathok ngasyukur ngalam ler ndrei ngasnuto pat bau blei kat no ya ka jing em ka jonga baru perlong yang akum ne kum bangalong menta pat ngasnuto bangi kum ki breung num la ban sew keleng ka jing et ba ka jong pat ondak na hadian sitayo pat ngalapai dian biang no trai abang yo I yo kon jonga ba ulanang sat ulanang klan perkiktian ki bang keren do ngala sedang biang ban keren kiktian ki bajak lia ki bamla ban sngap te kam tau trai yang house nam ar hajar kat kendai ublei hakapor bangan sayo yo kon red jonga ubadang don san snem menta kane ka sentor hakapor menstab bangadang khitia ka syuring la ka ring hadok bangam na syuk tang bandi ya ka omro kamrung syuk sapo andrei kala sakot kala mi be sabar kata ka kumta ngas ngaulingo ang balai ke ngalong kumne ngalet keli naki bahayang sam janga ang balai ka long kumno kata ka sentor janga bangalong kumta tiki ang ngim itu ta hadian kat banang selam kanang ring dok bangam nang syuk tamban ngut jing bam dok ka jing bam na danga bam kala mi no sabar kumta ngas ngau syap tieng ang balai ka long kumne namar ngadang don prabenai te kun janga apa ngampat dak benai te kam tang ala pun no kurem janga namar be ile bela ang alengin ya le sem dawai no te me iro sipang hi la poi hayeng bat ondang ila la poi hayeng
ngile perkat yang ban lek ti hospital no em ngam pat lek ban ti hospital namar nga isen gini ki kon ki badang ren ngadang san ngot ki kon nak takapor itai basan idang sipar ban nga isen na lor ba kadai ka por telang por kreat ang mado ban pej ban sumari kin ki kon ki janga em nga ngen syolek sim dawai nga sewan pai pat sayeng tengi klamra ke jan kanap ngi klamra ru em namar bengi tmu tang ban lek sim dawai na po mai rang ndrai ondang ila dap nang ta pan ndalak poi samai rang ngilak poi hang ta hapo jaka sim dawai ngaklam tip breu syo namar ba i doktor yang bakal kio pala ke BP kumta i kurem janga marwai hi imi namai rang bat ira no yang hang te hapo robat hospital bat hang tai tai kun janga ngadang don tang prabnai bala sim no ye i namar ka sistem janga kumta asong to bau bleng andang ala te breu nang taro ngasuduwai bet yo trai namar kata ka jing sistem ka bangam la ban batai la syura yang po ICU ban andala ra ICU ro ngasong to bagi dokter kinam la ban yarap yang namar kata ka jing sistem ka bangam la syo ban modor ya la ka jong ka jing ngam te breu syo tengala syuduwai bet ho trai ang map trai ha ngala phai dien nak mat jong me rei ha kan ka sien ngam tre syo ban phai dien trai maaf yang apan kia yang asa mentasisen ngarwai ngasuyaro yutra hapo kamesin ka janga namar ngamnang syuban keren namar kan kesentur janga kala ring sudut sene bat ngamnang syuban keren ngamnang syuban bam bandi ro kala tan yang abangan ya keren kibreu kem smuto syu ladang ya keren komta hapo kamesin musuyai khot karpat yutra jisu bat hadian kata utra pen kia no yang bat kata kajing ring kadang ring hitang ba kata kamet kata kajing su jing tar kala jam no batang hadian sitayong la yo ban mi no nang tena hospital bat ondang ala poi hayeng hadu ar benai ngam nang ban khena jing thia namar kata kajing su jing tar ha kamet ka jonga kala kebiang kumtang ay duwai ngai khot karpat tang turai jisu bo ni arab ya kajing em ka jonga bo nombo nom thoi ki jing bamla ki jonga andrai trai ngai skam ba uet palat ya kajing em ka jonga la dau trai et ya kajing em ka jonga unum ai kini ki jing bat ki jing yale unum ai kini ki jing pang ka jing sitam kum tau la pen khia hak por bangalayo no ya ka jing khia ka papura ngalas dang biang ban phai den no trai ngam kan mau syo ya kata andrai hau ar hajar ar pau hakapor bakawan ka lockdown hang ta la teba la khang no yeng mane la khang no bangin msa syo ban mane blai kila ang msa syo ban lai sa ki jinga sang kumta ka jing em ka jonga kala asngau kendet thrat ngam kumno kumta abangam yala de ngadang bo sibo tang hang ne sang ne ngasa ko hajo si hajo nakata ka daw ngale ang mentangan nembo tang syo ngan pen ko ngo na yak tien ka jong blai ha ka baula kran man ka por yang badai ban khapat ya pha ngidai ban pedang ka ka jing pen baptis ngidai ban kala ka bamot ngidai ban le yak ka ba ujisu la hukum ha ka jing em ka jong iwai pi iwai ki bangat yak tien ka jong blai kum tang le selok bat kurem janga po yeng namar ki khon ro ki dang ren te ondang le selok ma iro ila menjur lang yang haat lada pi lej ban lek kum tai ang ngaru ngan bot ya ki khon bat ya pi te kum ta da ka jing sok men sim ngila mi no na kata ka kan hon ka we pat ka bam nget ya kata ka jing pan baptis bat ngala lej ban penyaso na yala de bat ka we ka kan hon ka banget ya kan ka jing hikai ya ka jing pan baptis namar ngakwa palat ya ka jing pan baptis ya ka ba trai jisu la hikai ha ka tien ka jong ublei bahu ang tolet sa ka perthai baro badalap ya ka gospel uta ubanget bat ya pen baptis an pen em bakadai yang abangan le ya kata namar wat ukun ublai ubam don pop uhab ban le ya kata atau ngalong ka bangan le ya kata tang asngo bakata ka mensim jonga kakhe ado kata namar men sngi habang atrairu super khat betang ya kata men miat do ngam nang ban yo thia ngaruma namar ngayo ngaju ngaperkhat balado trai jisu unwan hakane ka klep mat hato unsyam yang ngadon hakabakum no kajaka ngam sempat lale ya kata kaktian ka jong ublai to ka jing em ka jong hang no ngan ra ya ka jing em kum ta ka don beta ka mense men miat do ngam nang ban yo thia bad dai tang kurem jong hi ba yo ya kata bad ila khot no tai rang ba balang bana kata ka kan hon ka ba don ya kata ka jing bad ila kanete kanwan namar men miat do kam thia syo men sngi ro la suling al syu pisa kam te trei baka kwa palat ban pen baptis te kamat wan no bat pi ban yo no ya ta ka ke jing pen baptis te
Kumtang ngilaya bat hi bat kurum jonga bat ki kon ki badang ren bat ngilaya mi no na kata ka we kan hon bat ngala punya so ya la de bat kata kan hon ka banget ya ka jing pen baptes ya ka ba tra ji su le kai ya ka jing em ka jang i we pe we leng ba ka tien ka jang u kumta bang ngilaya mi la pen baptes yang a ho banai ban reu ar hajar at pau kumta habang la le ban pen baptes ha kata ka wa ngala sngo hon habang ngala mi nang ta ngasngo kumbang alami da kajing tao ko batamay pat kato ka breo ka barem kalalet no kato ka breo ka basleo ka bakransi kransang ka balek ki kam ki papanjak lea ki pansno si utray latep no ya ka hang takawa te kum tang alami nang ta da kajing kamen pat tang hadin si benai kawan ka kubor ka basleo tam kajing em ka janga akabang ngamla bansa ya kata kajing kuslai akabai kurem janga akapor ka baningkong jula jepen biang penbet ya kajeng kasam bat iju lek bahai ki kon ki ti kham tam ya kajeng em ka janga iju ko ngu ya ka ke bangi ya keren lang hayeng nre tang hadian si banai pat andang alami na ka kajeng pan baptes ngas ngau hon bet ngang bang ala dab ban le te nre habang ala pan baptes ro kata kajeng syania janga kampat le lot hau blai kampat le lot hau tra jisu janga kom tau tra jisu yo i ba kajeng em ka janga kadang sting bat kadang syania eki baro ha kurem janga namar bangayo ya kajing et na u te hadian nang ta andang la mi pan tang hadian si pana latep ba ikurem janga le to i ang ba ngala ila klem no bat ila yo no da ka we pat ke breu pat hang ta ngasngo kom ba kajing em ka janga ngasngo kom ba ka beneng ba ka kendau kala kendo lang namar ngampat jusyam kom kata masukan det bet bat kajing sngsi janga ngamla syu ban batai ngasngo kom bata kaman siem janga kan betai no kata ka stem ndrai ngang balai kan long hadok kat nemo balai kan hadok nalor bangala pen ko ngo ya ka tien ka jang ublai ngatang si pen ko ngo ngaya kendo pen ban hadok kat ne kijing bat kijing ele te ndrai kata kaman siem janga ka ai be ya ta jing tengan te kom tanga hakapor ka menswanga jo i ki kubor na ka ternak industri pastor bantai pastor pintu beki ai ka jing keren kemun ngam da sampang ngam nang hiro na marba ngam paju ngam ju da khamwan chene senong thmai chene sastor na mar ngadai na nong kandang te kam tang ang sel ke ngan syam ya tang nong thmai kat kata kala krang le wat ya tang nong thmai kam ta as shub sngo biang bet ndai andang ala syam ngala kendo kita kijing sngo si sat hado ngamla syu bante la kam la ka jong ka jing emro bon sen ngla syu mare ngla syu let thia saklau syu thap namar kata ka jing sngosi dan mano ro bala ban pentengan kum ta ha ka we ka por ha ka we ka sngi ngala rai ban lai wat be tang marwei ye pastor sene sa no thmai tang alami na la yeng ling ringkat ki jing sngosi ringkat ki jing tlot bat ka jing swai ngalami na yeng bat nga syuwan la ka wan nga syubo ki jing duai ha trai swabangan mi na yeng ang jisu la da me kwa mela lada me pen em lada me kwa ban pen em yanga lada me isen e yanga men pen yakando ma me menyalam hi ma me kom tanga wan sene sasor bat andang la poi hang te hamat pran nga sukeu be ya taka bos bat andang la keu taka bos ro utrai jisu ya lambat ngala syuyok thia be namar ka jing tlot bat kata ka jing sngosi ka bangam la syu ban batai ngala syu yok thia be ang ta bat imei jangai ang pi nang khun ban let marwei ngan let la khalet marwei nangai bau blai unya lam me kajing em janga andang laki ta ka bas ro ngasyu yok thia ngasyu ang be itai handiman ngasyu ang pi lada poi hanong thama sa ang ma ba yang asia tho na mar ngam pat itu i ang to te ngala syu yok thia be jar ngam te breu syu bat andala poi hang te hapo surang thama saban wan sene sayeng pastor itai handiman la syu kan seu be yang kong la poi hanong thama te ngala syu hiar be nang tang la syu wan be ngi bala tho hang te hapo ternet ngasuan wat kelumar be nang ta hado bangada syam hang ne ngaya kando ye pastor hapo paternet kamot habang le tho ikta ke jing jai pastor ai musiem yang anak ten ke jong blai i ang bang no banget bat pen ko ngo ya ten jong blai wat ujisu hapo wa ulami nakawa jardan ulah yaru musiem bakhot hapo jong u kom kaparo bat ulah haban ya ling bakari klaus sau pos ngi bat sau pomet bat haban sya ita ke jing tenjuk ta ke jing pen syau jong soitan wang phiro kom jo kan kang mo pi haban ya te hang ta ka man sem janga kala tengan nong
ada yang abang lek mene namar heki por ki bamenswa ngam semla shania ya unong tau jonga ngam semla bo ya kajing ya kajing shania hau tra Jesu bla ba yang nadok akpo jong ka keme jonga hadok ani klep mat ka bamenta ban nga ai ngu yu blei ba ling ba kijing ja ki ba ja kajing em ka jonga heki por ki musang ong ka de ka basniu tam ngam pat jumat kum kane henre nga ai ngu ba blei pat namar ba u palat ya kajing em ka jonga uyo ka men siam jonga ka trang dik ban bot yang nong pen em jonga namar kata uang kita ki batangan bat ki basliangan pendap yaki pemtanga ai ngu yo blei baling ba ka tien ka jong blei kam sem lalong ka balai no hapa ka jing em ka jonga balada ngio sngo yo sumbai nak tien jong blei bau ha ba ka do onwot ka jonga usai ya kita kiso ki balai pho ki ban reu bat sis ba sha bat kum tangam don ru em ban siu ka liang yo tra ya ka ka por ka menta tang ban su ai ngu yo blei bat kum jo ro ngadang ban kran happy iwei hakan ka por ki bayo bat ki bayo sngoling ba kan ka jingkran sibon ba ki long yeng long stam hakin ki sngi ki mentang yo ba ki long pa ki long kme ki khon ki jot ha ki jing alam jong soitan dei namar bangim don ki jing duwai dei namar bangim tre ban ko ngo ya ka tien ka jong ublei baladangi lak pen ko ngo ya ka tien ka jong ublei ha ngi ha ban mat ling ba ki jing bat ki jing ale ndrei hap dang jong kata kading hap dang jong kata duria utra unan ban tan bat sayeng nak ta duria bat kum baula sayo Petras hakabun sangam no ang takaduriaw taru unsay yang abat yapi balasay yang anak kata kajing atlong balasay yang anak kata kapungti ahor kabangalangam hekipor ki bamenswa ublay ulap penlong yang akum ne bangalong menta ha ngam dala sibun ban sempang ka tien ka jong ublay ndre nga ay ngo pat yo ublay bah kini ki sngi ki bamenta kala pensok palat hadok kata ka jing em ka jongi bawat haja ka song rongi ngila banyak sngewe ka gospel da ka bangi ngap ya ka poternat ministry iwei namar ladangi don ha ka jing alam niam ka jongi kan pen poi sono ndrengen mi pej ya ka kan hun niam ka kan hun balang ndrengen pej ya ka tien ka jong ublay ya ka bakinong ai kinong kum ki pastor kinong sarai balang kin ai ya ka jing em ka jongi ya ka takadot ka basngur ka baken jaman sim ha ka bangin nang he nginang san ha ka tien ka jong ublay namar kine kisngi ki bakhat do ha ka ba trai Jesu la jan banwan ban sao no ela ki jong wat pen iki do nur ki jong phi pen red iwei apa kejat ka jong trai Jesu da ka bang pen ko ngo ela de bat ngin kela ka bamot ngin pedang ka ka jing pen baptis bat ngin yo diang ita ki jing a jong men sim bakhot knang bengin long ka jing kerku na ka banta ka hima ka jong ublay ha ka ka perthai tangkin ki kentien ublay un yo ban kerku ha ka ka sngi amen ngangai utrai kerku lang ba ka jing pla jing kong banda shisha ban ngangai bu trai un kerku ka jing em ka jong fi ublay bam junyo shiliang ong ka tien ka jong ublay kum bola le igane ka khon kum jo iga jim ga jong fi unang pan kala dor utrai ga jim ga jong fi unang karkhu ya fi ba unang ta ya fi ba unang pan thma ya fi unang pan shaj bor ya fi unang pan khot ya fi bat unang pan yang ya fi ru na ka banta ka boram ga jong u pide ka lang brot ga jong utrai de nong up lang brot bo ba unang karkhu shu ya fi kan IT la jong ga jim ga jong fi atumat ba tukmi bo utrai long ba ba shisha IT la di ho try fin ia ka kamba ka jong blai fin namba be ta lano pada ngai fin ngi issue iki kamba ka jong blai nga kwa ban dwai ka ni ka por ram ta jong fi we ka ni ka por try ni ka por nga ai ngo eme badan shibon ka try ni ka por ki don kam ka jing ta ka jong me ki don kam ka jing pen kendo ka jong me try ha ba ki don ha pen ka jing ki sngo lamwer ka jing em ka jong ki ka try ki le ke ba lamwer ki le ki bakla ha ka jing em jong ki ka try nga ngai ko na mem thau ye ka ta na mar ka jing ai ka jong me ka kham krau blai ban ta ka jing bakla ka jong ki panado menta ka singa duai nga ka karkhu fi kang ka tenga jong jisu ba pin long ka breu ka bala slet na do menta ka singi ka khti ka ba pi trai kan long bala karkhu ka ktien ka ba fi kran kan long ka bala slet ka ga ka ba pi pile ki khon ki khti ki jong pir kan long ki bala karkhu hoi dan apreng jong ki la ngop ka purthai ro kwa ga ne ka singi ban ya tho ya fi ba ga don ka khubor ka ba command ba utrai wangan pan em yo ne khon jong phi ba nom khu slai ba utrai un kta ba utrai soitan uprashang man kta no khon jong phi re utrai un kta un pen thamai wat khu slai kong utrai un le ki kamba nam taw nu lok jong phi ro khu slai nam ta ke jing dei ba ki bhayeng ba sem ka yo ka kot ke jong phi ha ka kot ka khia ke jong phi wat khu slai on utrai ba nga em ba nga don kat bat phi utrai do alpha bu de omega banengkong ba do ba khat do ubasdang ba do ba kot ba mdan sho
laj mau udan hapdeng jong fi udan usyong hang tu hajan jong fi uyeng hang tu hi bo udan aga da not aga mesim jong fi ta dau try kwa ban le shibon ki kamba mengadwai ngakar khui fi kan ke sngi wat khu slai ki ke bro ko mo bleu la le ki kamba ki babon ki breu ka tien ke jong bleu wat ado ki ni ki sngi nem ma ki ni ki jing pla un le kom jo ye ke gm ke jong fi ta da wat ki ku slai na ka da not jong fi wat le ga no no ka balamwer wat le ga no ken ki babakala pet show tra it ya ma khmat jong bleu utrai un le ki kamba ke gm ke jong fi utrai un kar khu shi sho ye fi gang ba kwa ban kren utrai ye je fi pini ka kamba ke jong bleu ke gm je fi ado menta ka sngi IT la di wat yo trai ka kamba kan wat ye fi ha ka tengu jisu ngadwai amen amen fla wat yo trai fi tip nam ki kamba ki jingkar khu ken wat fi tadin tau trai na kar khu fi ngin se champat ku bless you bon amen amen